Da ka jingphuh jingphieng, ka Central Agricultural University Imphal mynta ka sngi ka la pynkut noh ïa ka CAU Regional Agri Fair 2025-2026, kaba lai sngi ba la pynlong ha College of Agriculture Kyrdemkulai ha Ri Bhoi District. Bad ïa kane ka lympung ki nongrep la wan ban pynhap pyrda da u Dinesh Dattatreya Kulkarni, uba dei u Organizing Secretary ka Bharatiya Kisan Sangh kum u kongsan, bad u MLA ka Umsning u Dr. Celestine Lyngdoh, bad ka Professor Nalini Prabha Tripathi, Director ka IIM Shillong, kum kita ki symbud kongsan. Kiwei kiwei de ki heh ki haiñ ba la sakhi lang ha kane ka sngi ki kynthup naduh u Dr. Anupam Mishra, Vice Chancellor ka Central Agricultural University CAU Imphal, u Professor Ranjit Sharma, Director ka Directorate of Extension Education CAU Imphal, u Professor Ram Singh, Dean ka College of Agriculture Kyrdemkulai, ki scientist, ki riew shemphang ha ka rep ka riang, ki samla pule lem bad kiwei kiwei kiba don bynta ha kaba kyntiew ïa ka kam rep ka kam riang. U Vice Chancellor u Dr. Anupam Mishra ha kane ka sngi u la kren tikna halor ki dak ki shin ba ki jingkylla shatei lam mihngi ka ri India ki don ïa ka bynta kaba khraw ha kaba kyntiew ïa ka kam rep ka kam riang hapoh ka ri India. Bad u la ong ruh ba kane ka Agri Fair ka dei kawei na ka rynsan ban lum lang ïa ki nongrep, ki samla pule, ki nongwad bniah, ki nongseng kam seng jam bad kiwei kiwei kiba long ka jingai mynsiem ban kyntiew ïa ka rep ka riang. I also Second one, M/S Wakra Organic Tea Private Limited. Third prize goes to Ehao. The people of this region. The northeastern region is truly blessed with the fertile soils, favorable agroclimatic conditions, and rich variety of agricultural and horticultural produce. But in spite of this, the farmer of this region still remain at lower end of the value chain and faces problems like low productivity, poor connectivity, limited storage facilities, and weak market linkage. If you really want to make agriculture and horticulture a driver of prosperity of this region, we must move from production centric driven to value chain driven centric model. It means it calls for integration of all stakeholders. Our universities, our IITs and IIMs to help to improve the lives of our farmers. Here in my very own constituency, in the district that we are in, there are many farmers who say, "We would like to cultivate and produce more, but perishable crops, unless we provide them with a quick logistics to reach the market on time, the goods gets damaged. Their market value comes down." So the appeal to all and especially the colleges and university is to help in every possible way to improve the life of our farmers. Personally, I also come from a तीनों भी प्रकार से बातें होती हैं। वहाँ रिसर्च भी होता है, वहाँ एजुकेशन भी होता है और साथ में उनको एक्सटेंशन भी करना होता है। और एक्सटेंशन करते हुए किसानों को सही मायने में किस प्रकार की उपयोगी तकनीक है, उसका भी प्रदर्शन करते हुए उनको उसको अडॉप्ट करने के लिए उनको प्रेरित करने का काम करना होता है। ऐसे में इस प्रकार की जो regional trade fairs होती हैं, ये बहुत ही किसानों के दृष्टि से उपयुक्त रहती है। केवल किसान ही नहीं, तो यहाँ जो अलग-अलग प्रकार के उद्योग करने वाले लोग आते हैं, इसमें सम्मिलित होने वाले वैज्ञानिक हैं, इन सबका एक प्रकार का इंटरेक्शन इसके माध्यम से हो जाता है और उस प्रकार का इंटरेक्शन होने के कारण lab to land और land to lab, ये जो प्रोग्राम है, इस प्रोग्राम को हम और भी निचले स्तर पर ले जा सकते हैं। मैंने आज जब आ रहा था तब बातचीत हो रही थी, कब की है, कितनी पुरानी है, तो मेघालय में इस प्रकार की रीजनल फेयर शायद पहली बार ही हो रही है। तो इसीलिए मैं सीएयू के अपने माननीय कुलपति महोदय और इस खास करके यहाँ के एग्रीकल्चर कॉलेज के डीन और उनके साथियों का हृदय से साधुवाद करूंगा, क्योंकि इस क्षेत्र के किसानों को इसको बहुत ही लाभ हुआ होगा। मुझे आते समय और भी बात, हमारे जो साथ में आए डॉक्टर पांडे जी, वो बता रहे थे कि 17-18 साल, 27-28 साल पहले यहाँ राज्यपाल महोदय आए थे और उन्होंने यहाँ आने के बाद में जो समय अपना था उसको और बढ़ा दिया और खूब सबसे बातें करते हुए सब बातों को समझने की कोशिश की। तो ये बहुत ही अच्छे प्रकार का चिन्ह है कि जिसके कारण से हम इस बात को समझ सकते हैं कि इस प्रकार के विषय का कितना महत्व है। और एक बात ध्यान में आई कि आज इस कार्यक्रम में हमारे साथ में मेरे पहले जिन्होंने भाषण किया, श्रीमती नलिनी प्रभा त्रिपाठी जी, जो कि Indian institute of management की निदेशक है, और एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के साथ में मैनेजमेंट के लोग अगर मिल जाएंगे तो निश्चित रूप से यहाँ जो इंडिविजुअल फार्मर हैं, यहाँ की जो एफपीओ हैं, यहाँ के जो एसएचजीएस हैं, ये जो प्रगति करना चाहते हैं, जिनके पास में इस प्रकार का मैनेजमेंट स्किल की कमी है, वो इसके माध्यम से पूरी होगी। तो इस दृष्टि से इस सीएयू में ये भी कंपोनेंट जोड़ लिया है। इसके लिए भी मैं किसान संघ की ओर से इसको साधुवाद देना चाहता हूँ।